Suresh Prasad Singh baki pulit kila thwet na do ka shitrik unai wieng ara jarar pulai halor ka jingsha kno bola dung yala ka kurim hakmat ka kun Kyntait kata ka lai phui tarik urisaw ara jarar pulai henne ka Sngi ka lai tarik unai wieng ara jarar pulai ulali ban IT no ilade hak thanat kalaban kat kum getlong kubor mare shimti yo Suresh ki pulit kalaban kila lej banra Shillong Civil Hospital kabor kumba shibaje no phai Sngi padhadien kata kumba sau baje kila rapat u shakayeng khashari katlong kubor ke thuru pakayeng khashari kala Kyntait ban ai jamin u kabau lapan lingbau nong ye saj an jong u bad ban ai rai pat ban set u hinyo Sngi hapo ka judicial custody kanang ban la ban bishari ka ka jingsha kno jong u katkum ke jahar lingba ka medical report Suresh ude nong khai bat utrai jong ko ka hardware hayomolong komjoru udukhat jong ka sengtreman songoba ka Rotary Club badru ude director ka Shillong Club Sorry. Shillong Suresh, is this true about your allegation? Is your allegation true? It is false, all false.